Ka design ki riam yatho baya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Ham maulai moro Shillong. Start your IES journey with India's premium IES coaching institute. Study from best IES mentors from Delhi face-to-face at ALS MIIT Brookdin Dhankiti. Limited seats only. Batch starts August. To register, call 9402102243. Hakabaya day bat ki Khubor na kimat tuina paishwa ki Khubor na Jylla. Kinong panya jongka Meghalaya Grassroots Music Project kila penbana pajba ba kila yate kular bat ka Hard Rock Cafe India ban playlat yaki kun samla na ka Jylla Meghalaya ha ki rinsan yatem yaput bat hakarwai ka siaw lengba ka Meghalaya Grassroots Music Project Season 2 ka badai ka scheme jongka Sarkar Jylla ya kabala penbana pajba dangshen da Menteri Rangba ke Jylla Konrad Konggal Sangma. Lengba ka ni jingate kular and jet yaki ken hon ruai ban letem Kylleng ki cafe ki badan hakari India bat ka ken hon ka beningkong ban letem sa Bangalore bat Chennai kan dei ka ken hon tem na nongstoin ka bala tip kom ka Thunders gift. Ka Khasi Students Union Maulai Circle kalabeteng ban Kenra work permit ya ki nong bala bar Jylla ki batrei ha ki shnong bapher ki badang hap hapo ka Jyli jong shnong Maulai bat kala penher kerap kumba arhuengot ki nong trei bar Jylla ki bam don ki kot kisla ki babiang. Kahanyotrep Youth Council kala aipor ya ka Defense Estate Office Guwahati ban kendang ya ki poiwer ki basa bian halom survey bat ban penpralut naphang ya ki yeng shong bian hadian ka khat khandai tarik unailar arjar arsaw kasngi ba ka yeng bishar Meghalaya High Court kan penmi ya ka rai halor kani. President jong ka HYC uba Roy Kuparsin Rem ula ong ba ka HYC kan ap tat hadu ka khat khandai tarik unailar arajar apsaw bat ka dawaru ba ka office jong ka Defense Estate Office kadai ban kendang lut ya baro ki basa bian halom survey nolor ki laitali ki longyeng basa bian ki bala mudoi da ka mukat duma hayeng bishar. Ka jingsha khot hajer jong ki dukhot ka Khasi Students Union hakipulit ka Nongstoin Police Station kalayay beteng biang bat ha ka life way tarik Naitung arajar arpusaw sa arngot ki dukhot ka KSU West Khasi Hills District Unit kila sha khot hajer shathanat Nongstoin. Kani ka jingsha khot hajer jong ki dukhot ka KSU kadai namar ka jinglet kenra kot ya ki nong trai bar Jylla ban pethu la ki don ne em ya ki kot kisla ki babiang ha ki wan rong shapo ka Jylla bat kumju ha ka district ba wan trai bela bat ya ki bombiang ki kot kisla ki dukhot ka KSU ki la phalet pilot sha ka jaka ba ki wan. Kini ki arngot ki dukhot ka KSU ki bala sha khot hajer ha ki pulit ka Nongstoin ki long usamla wan bha kupar lingdo nonglat ubabat ya kerdan organizing secretary KSU West Khasi Hills District Unit bat usamla penbiang bor basayo moit ubabat ya kerdan vice president jong ka KSU Rambrai Circle. Kinong trai jong ki school sarva shiksha abhiyan ki badon hapo ka shatri jong ka All Meghalaya SSA Non-Teaching Staffs Association kilas dang ya ka jingya ki ka ba klempot sngi da ka ba shong ka line mengor ha madan malki Shillong. Kani ka jingya ki ka longkum shibenta ban dawa ya ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance bayalam da ka National People's Party bahkan penkiu no ya ka tulok sya ka prapo persen na ka ba kiyo menta. Lagi pau hajar ngot ki nong shong shnong ka Jylla Meghalaya kila syak bam A ka pisa ha ka jing syak pen biet bat syak pen ngop ha ka wei ka company thok ka bala tip kerteng kum ka DAAI Data Meter Artificial Intelligence. Kani ka pau Pyrthei hadian bakala don ka jing mudui ejahar persyak ya kani ka company bat ki arngot ki shikurim ki balawan ra ya kani ka company ha kani Jylla. Kani ka kam ya minta kala don hakakti jong ka cyber cell jong ka tanat pulit ka badang penlong ya ka jing tokit ka babenia hadien bala yok pedang ya ka ijahar bala dep mudui halaban police station. Katkum ka ijahar layat hu ba ki don palat shilak ngut ki brio na ka Jylla Meghalaya Nagaland bat Assam ki bangop ka jing penbit jong ka company DAAI Data Meter Artificial Intelligence. Kinong ujor ki layat hu ru ba ka ni ka company ka bala kam ha ka mobile app
baka shlem trekam ke jongka kadai nakari Amerika kala penmi ya ki kaptu katni ki plan baki brio ki la man tap pisa bat hadien kata kin se yok nong kambun nakabaki tap. Kidukot jongka seng ki samla pule Khasi Students Union Mauprem Circle kat ba kidang penlong ya ki jingkenra work permit ya ki nong bela bar Jylla kinsan kila yok ban bat kurup ya udrok na ki kaptu kat ningot ki bar Jylla hakathan jalu para. Kat kum ke jinglap ka KSU layat hu ba kini ki bar Jylla ki bla yok ban bat ki dei ki badang ya muja kadung inject drug habashai klem jing salia. Ya kani kan huan layalam da u samla penshngan lingdo lingkhoi Vice President KSU Mauprem Circle. Kashnong Nong Rim Hills Shillong kala yok bat ya wei u samla u bala keno ba udai u ba im karni bha bandi drug. Hadien ke jingok bat ya uni u samla kibor penya shnong kila pentip no shaki pulit jong kala imkra police station bat ha jing talasi ya ki artli ki pla khung ki ba ura ki pulit kila lap ki tiar ki ba la suba ba ulatu na Kylleng ki jaka. Hadien kani ki pulit kila ratno ya u sha police station nak benta ban penlong ya ka jing toket ke babnya. Mendapat penyapai si Khubor na Kylleng kari. U menteri ke sorkar pedeng u George Kurian u lalet jengo ya ki jaka basyak kata na ka jing tua kendo hawayanat ban pet ya ka jinglong jingman hangtei. Ulalit jengok ru syaki relief camp ki badan ha ketika than ban ya kendo ya ki bahayeng hasem jong ki lanot kumla betha ya u da ka sorkar pedeng. Kajing ya breu na kadaw kajing tua kendo hawayanat minta kalakot syaka shispa hinyo kun riu ngut. Ka sorkar jong ka Madhya Pradesh kalalet ban jurip ya barok ki jaka ai jing hikai lani ki coaching institute ki bapher ki badan ha ketika Jylla pad ha kani ka jinglet jurip ka sorkar kala khang bon teli namarba ki jaka babo ya kini ki coaching institute kimlong ki basyangan. Kani ka jinglet jurep ke sorkar ka dai hadian ka jingyap jong ki laimut ki samla Delhi ki bapen kre ya ka examen UPSC. Ki sorkar jong ki weipat ki Jylla ru ki lalet jurep ya ki coaching center bapher ki badon ha ki Jylla jong ki. Hadian kani ka jingja ka sorkar Delhi kala penmi daka an ke bathamai ke dei bat ke jingdon jong ki coaching institute. Ki samla pule jong ka India ki la yo ban khor ya ka nam ka jingjob ha ka international olympiads na ka benta ka biology, maths, physics, bat chemistry ka bala penlong benta benai. Kini samla ki la yo jing ro ru na menteri rang badu kari u Narendra Modi. Ki samla pule ki balet lengba ka Homi Bhabha Center for Science Education jongka Tata Institute of Fundamental Research kila khor bon tali takma pat ki weipat ki jingsha penkup buram bat nyu tali takma ki dei bla yo da ki samla pule ka Maharashtra. U kena nursery u badang sansnem kerta ulara da ka pistol ha ka plus school jong u bat ula siat ya wei u kena class 3 bat ka nirja ha ka school Saint Joseph School ha Supol district jong ka Bihar. U kena nursery ula siat ha ka por bakidang yang assembly kata ha ka por khandai biji AA. Henry don bok ba u kuli u dei na ki benta jong ka kti bat u tei u kena class 3 u shumen saw. Hadian kan jingja ki bor penyat jong ka school kila khot ya ki kmi ki pa jong ki ni khna bat kila bo ya ka pistol halor met ban pan jubab. Henry ukpa jong tau khna nursery ula shim ya kata ka pistol ura ya ukhon la jong bat upet krat no da ka thuk thuk. Hadian kan ki bor penyat school kila pentip no shaki pulit. Kinong tau an ki badan ha ka liang persha ka yeng dorbar ba jong ka lok sabha kila hella bat kerkat yang dorbar ban persha ya ka jingkren jong u MP ka BJP u Anurag Thakur ya ka ba ula kren tokmet ya u noyalam ka liang persha u Rahul Gandhi u Anurag Thakur ula kren parsi ya u Rahul Gandhi ha yang dorbar da ka ba ong ba u breu batang ka kas jong uru tip dai ban kren ya ka census ula ong ba kidon ki ba kren shapang ka OBC henrai kimtip OBC ka mut ayu Henry Haki ki ken OBC kadai only brother-in-law commission.
Namar ka jing bomla ka sorkar pedeng bat ka sorkar Jylla ban tek lakam ya ka syongsuk syongsan ki kin huan ba pher ha Manipur ki la thau no da ka seng sang Pyrthei ki ba thamai ya ka bala ai kerteng kum ka good governance party. U president jong ka ni ka seng ka ba thamai de u khot barem jong ka Manipur Human Rights Commission u yanbem labba but u general secretary pat u dei u nongtrei mon snobha u sanabam radhumani. Ki wai pat ki noyalam ki ba khmat ki kintop ya u colonel bala shong thaj u horong bam syarat u IPS bala shong thaj u pot sang bam sonamani na lor ki wai pat. Kayeng dorbar ba ka ri ka lok sabha ka lam minjur ya ka mang tingka ka ba saupo pra point arphawai lak klur tingka na ka bentau usnam arjar arpasau arpsan. Kani amang tingka jong ka sorkar pedeng ka dei ka ba kampenlet jingmut bah syaka yok kam yok jam kumno ban pen Khubor hi Pyrthei bat kumno ban kintiu ya kinora. Mentapat kinya phash ki Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. Unoyalam jong ki Hamas u Ismail Hania ula syak penyap hanong ba Tehran jong ka Iran. U Hania ula kelon yap hasenda jong u nong ap pahra jong u hakayeng bakisa ha Tehran. Ula let sya Iran ban penshingan ha kasngi bam smai jong u mazot Pezeshkian kum u president jong ka Iran. Lakano bakadai ka Israel ka bapenyap ya u Hania. Ka Russia kadai ka beningkong ban penrem halor ka jisha penyap jong u Ismail Hania. Shispa khatlai tali ki school ki hap khang hakithan ai yar wadi jong ka Myanmar nakadaw ka jingshlei ka bajur namar ka jingther ulaba ndu ka khat pratrik u Naitung bat kadang yai biteng hadu menta. Ka Department of Meteorology hakatai ka ri kalaya thu bakawa ai yar wadi kala shlei palat banya ka ba ka tanat kalamang kumta hap ban ai shuti yagi khna school bakan ommi kanu nu jingja basngsi. Hakani jingjia kila don palat arlak ngut ki brio ki bahaban pet krat no nalayeng lasem. U president ka Venezuela u Nicolas Maduro ulaken no badai u kertong u baya khon persya ya u Edmundo Gonzalez Urrutia u bapenmi ya ka huri hura hadian ka jingsha rem haka election hadu balami ka jingyap brio ka jingmen saw bat ki babon ki jingjular. Hadu menta kila don news pa sapo khandai ngot ki brio ki bala syak kem namar ka jingya ki ka bajur hadian bala depan bena ya ka result ha ka singi blai. Kalami ka jingya pen i bor padeng ki pat ba bat ki pulit ha khmat jong ka mos ka badon ha ki Southport jong ka England hajan ka jaka basya dung yap ya lai ngot ki brio. Ki pulit kila keno bakadai ka English Defence League ka badon kiti ban penmi ya ka huri hura. Kino yakhi kila kawang da ki mau it ya ka mos kila thang ya ki kali bat kila ya ktaru ya ka dukan ki badon hajan. Kila don arko arngot ki pulet ki bamin saw na katay ki jingki. Ha kasngi hat majai jong katayaw u mazut Pezeshkian ulabam smai kum u president bathamai jong ka Iran bat ha kani ki jingbam smai jong u lawan ban sakhilang da ki noyalam na ki khandai tali ki ri bat na ri India ulalet ban mi khmat da u menteri katanat road transport and highway u Nitin Gadkari. Umazut ulabam smai haga kerteng jong ka Quran kabari ka kot bakho jong ki Muslim ba untresh tom kat badan la kabut Khubor ban kintiu syaprang ya ka Iran. Ki sipai jong ka Israel kila kam ba kila yo penyap ya u commander jong ka Hezbollah u Fort Shocker haga jingther bom jong ka ha Beirut. Ki sipai Israel kila kam ba udai badan kti ban hiartma hamadan football ha Golan Heights ha ka ba khat arngot ki khna kila yap. Ki Khubor na Lebanon kila kam ba ki don hadu lifestyle hut ki brio ki bala min saw ha ka jingther bom ka Israel. Kito kilong ki Khubor na kimat kublai. Usnem arjar arpo uday usnem uba ka Pyrthei baro kawai ka mat ya ka jingjinjar sosat nagadaw ka jingwan lan shop ka klam COVID-19. Day hakani ka por bagi nongsang snong jongane ka jala jongiru ki im hapdeng ka jingjinjar ki im hapdeng ka jing kordet bat ka kimkhai namar bala khang dam lut ya baro ya ka ya yeng ka kit ka ba ka thiet ka pet na dong shadong kum kawai na kilat Pyrthei Khubor ka bala rung syaki kendong kan srot la hasor ni la hanong kendong ngilabon jaj ki jing ki bagi pat ba ki kendo ha ka por lockdown
kawai na kita gijing gabangi kendo hakapor lockdown kadai gabam. Habang yong kabam, hakajat bin riu jongi, nengong deu kau, udai, upiat, kasini, kamlu, kadok ka, bat kumta terter. Haot. Na perang kini kimarba, kat tu kat ni, nilaban yo, na kadi ka Jylla ka jongiru. Henry kat no Kibabun hi, ni haban shanya na bahar. Mentang nilalai na kita gijing kibabaro ang yakundu hakapor lockdown. Henry kum ka Jylla, ni haban kendet ben riu. Kenang manginup la ben penbiang, daladi yaladi. La kalong hakabam kadi, kakup kasem, karyam ka ben, berkum ta terter. Lingba kan Khubor ya lap ya rio. Nginyok bani merjingot kum no bangila ban poi syakatong bat ban longru kum kata kerensan ka ban plilat iki pajba ban penpau iki jing snow ke jongki hakakam ba jing don kam hakakam bat ba ka sorkaru kan la ban snap iki ta jing don kam. Namar klem ke jing telang ke jong pajba bat ka sorkar. Ka Jylla kan mla ban yang hala ke jong ki kejar. Tu menyepet mentah ki gijing ki bakhang lat ki pajba jongi bat ki gijinan kam jongki ka ba ka sorkar ka haban le. Lengba ka batisi TV ngiwan ra yagani ka Khubor yalap yari habar ben usaipan Jat bin riu kasan.